If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Kinong yalam ka United Democratic Party UDP jong ke distrik Riboy hakakat wai trek unai luar arhajar arpulai kila penlong ya kejeng rake ya kejeng dap arpun rusnem jong ke seng da ke baki lelet bansam digi marba mardi syakawai ni kejakari konsuet bakmi da ke Riboy Presbyterian Synod hamau sentai la ban kedau bak seng UDP kedai kawai ni keseng san pertai kebelarim ha kejela ya kebela seng ha kesenam syajar kendai spak kendai punyau da unong yalam ubarim bad Menteri rang ba barem gejela uba iki maulong bam kuah hedwar ublei. Hagani kesini berake ya kejengdap arpun Rio Snem haga distrik Riboy le don lang uba Balajit Rani Vice President ubderu MDC Kenongpo uba Michael Karhunai General Secretary bat kiwai-kiwai. Habakran negani kesini uba Balajit Rani ulapan pau kejengkeman kebakrau bakum keseng kan yok menrekhe ya kesini seakan mau jongka haga jengyak lenti bancakri upat ba gejela. Lembat digini habret kibla rila sumar hagan ke jaga rikun swet. Ula angru bokum kawai ni giseng san pertai ke ai kejingi rok ke bakrau ya gibor ke balang Presbyterian kibla shimti ke jingkit klik ban sumar bat ban penbiang ya kijing don kam jengki habret kibam don syu elaki kimeki kepa. Baru ula ang bakum ke seng hi kan sayai don lang rengkat bat gibor badai pet jongan ke jaga rikun swet. Shosho uleto bakaseng UDP kadai kaseng kabalarim ha kejela bagadon shibun ki kam balale na kebenta kabha kamiat jong ki patba bat ki kam penroy jong kejela baru uloong bakan nang yai beteng ban treasure ham na kebenta ban kentiu ya kejela bat akan kapor na kaliang jong ka Riboy UDP Youth Wing nge kum kadak kajing rakhe kejongi kajing dap kaba arpendus nem jong ka party ngiwan banya don benta lane banya kemenlang bat kini ki kunsuet ki basa hapo jong ne ke ying nakaliang jong ki samla jong ka party ke jongi bat haju ko por ngi so komen ru banyo ban IT ya kini ki marbam na ka benta kini ki na ki ba sa hangne ngi ya don lang hagane ke sngi na du presiden jong ka youth wing ke jongi secretary jong ka parents body ke jongi bat kumju ru iba Jeffrey Khamdet balong ru bami khamat nakaliang jong ka state youth wing ke jongi ngidon hagane ka por bat kum ka party ngidon ki mat ki bapher bani don benta om tang na ka benta ka roy ka par jong ka jela ke jongi ngidon ru ka benta na ka benta ban pe ban khmi ru ya ki badon hapdeng jong ka jing semlanot ki jing sem jinjar bat kum ta hagane ka sngi kum kadak ka jing kemen nakaliang jong ka party ya jing dap ka ba arpun reu snem ka jong ka iwan hagane ka por ya ka ban IT ya kini ki tiar sya kini ki khna ki basa apo jong kene ka ying bat nakaliang ka party ngi pha ya ki kentin kerkhu kerdo ya kini ki khna ki basa hangne ba uble no rangkat lem bat ki un ai haki ka met ka phat ka basat ka bakhlain bat kumju ru ban ai ki ka jing singan ka ban sim ka jong ki bakin la ban im ban song ban sa hangne da jing kemen rengkat bat kinong ri kinong sumar hangne ikong malai bat kiwe ki ba don ban pe ban khmi yaki ni pha ep ya kene ki jing kerkhu kerdo nakaliang ka party ke jongi ba phin langla ban ai ga jing sakri yo bhatam naga banta kini ki khna ki ba sa hangne ban ngi kermen ru ba kene ka chil sum hangne kan ai ga jing sakri ga bhatam na ka banta kita ki khna ki badon kam ya ka jing kersan ke jongphi bat kumju ru banyo ya ka jing sumar ka ba bhatam tena kaliang ka party ni pen pau ka jing sngongu ba ka jing sokumen ya ka ne ka si ka ba ngiyo ban ya don banta bat phi ya khuble si bun kong ngai ba uble no dorong kat lem bat phi ha ka jing im ke jongphi ba kumju ru ya ka jing sakri ke jongphi